Kublai pi baro kin men ki para ha kerteng ga jong tra Jesu. Ha ke ga por nga ko bon wan ra she pi ya ga we ga kubor na ga tin ga jong blai. Ha ke be dei bat ka jing kwa spa. Bat ka jing kwa ban ruspa. Ngan pulin na ga chiti ga ban kong ga jong Paul che Timothy. Kalau nong ga basan bat ke ne ga de khot ga basan nang ta ga ba pra nang ta de ga ba khandai. Hadu shipo puli kong gum ne. Ki jingesaj, ki briu, balapen put, halaga jingmut, bat ki bom don, ka jing shisha, ki de tharai, ba ka jingru blay ka long ka lat, ka jing mentoy, ka lat ben mentoy. Nata shushu wang Henry, ka ta ka jingru blay lembat ki jing sohun, ka long ka jing mentoy ba kraw. Namar ngim shim la wanra, siya ka pertay, bat ngim shim lekit no Henry haba layo yigi jingbam ber ke jingkup daga tangin suhun here kita ki ba ko ben ruspa ki hapno sha ke jing penshoy ber ke jing riam bat sha bon ke jing kwa brai ki bi bat ke pen snew ke pen jelop iki breu sha ke jing jot bat ke jing kordet namaru thit joga jing ki kenja bas snew baro long ka jing isbai te hangni yos ngo na tin joblay ka crunch phang ka jing ko aspa kari ka jing ko aspa ka long ka basniu hodu kata kata bar kata ka jing sniu ko long ba de gane ka ba wanra ka corruption de gane ka wanra ka jing sniu namar ba kwa ban yo pisa ka mut ka ban lebe ka no no ka ba wat ka bam de ban le ru ki le namar ba ki kwa ban yo ka pisa kwa ban yo ka spa sibun ka jing ja ka ja haga ne ka jala ka jungi haga ne ka rikasi jantia ka jungi hagba namar kata ka jingko spa donru ki balaban syakem no lani ki yap no naga daw ba ki le ke bomdei bat kata ka jingko spa jongki kalong palat ki wanra ka jingjot shalade hangne ka tin ka juble ka kren kong ba ki da tharai ba kata ka jingru blai kalong kalat ban mentoy kina perkhat ba ngan le riu blai khnang ba ki briu kan shania ngan le riu blai khnang ba ki briu kan ie ngalek riu blai kena wan yo pisa kum kita ke kum kita don kita persyang ban lek riu blai kena ban yo kamai kum kita ke long besniu nang ta susu kadek tin jolai kong ba ha ka jing shisha long ba ha bagi wan se ke perthai ni klam wan ra ru em bara bang le phaino na ka perthai sha ka ta wei pat ka perthai ru nginam la ban ra ru em nginam la setia ban ra ke spa Sya kata ka wipat ka pertai hadin ke jingyap. Habang yap kan mesim jingi kelek teli. Dari tang ko baik long balada ngapat pi. Ni emno ye kan sekrio blai. Ni yo ke jingyam bom jikot. Nata susu ka khot ba khandai ter do ba sipo ong ba. Henry kita ki ba kwa ban rius pa ki hap si ki bon ki jing pensoi. Pi mental da kwa spa palat. Kwa eta ka spa hadu kala kata kane ka spa kan lam se ban snew kapan snew ye ga gm ga jungi tira magata kalong ke ba ma ha habangi hap ha pedeng kita ki kwa spa ngila kan nong ki kristan ngila ban long ki bomong kristan de kane ka long ye baro ba ka jing kwa spa ha ka perthai kalong ba kawan ra ka jing penjot ka ba kraw lada kamlap kata ka jing penjot ha ga ke por badang em kan penjot epi serujok namar ba ka jing ko aspa kumle ke babon ki basnew wang ka pen snew wat ka pen ngam jelop ye ki briu sha ka jing jot ba jing kordet pi kane ka jing ko aspa ka pen kordet hawes ngi kan pen kordet ba ngile kasi sha ka pisah ka pen pisah tie magata kadang ke jingma ko kraw ngim de ben ko aspa palat tin joble de khot ba khat nyo de khot ba sipo kong namar thiet joga jing ka kenja bas new baro long kata ka jing isbai pi long kata ka ba isbai u thiet ka kenja jing new baro long ka jing isbai no kata ka jing isbai ka long ka ma pha ni kham yu i osbai kham yu i ka pisa ban ya ka jing pha bane kata ka ke ba selendet juga jikir khu ke jong blai
haja ka ban ap ka jeng ker khu jong blain ker khu ka jem jengi da ka jeng la hok ri ko aspa pelat te nama kata kalong ka jeng ma ka kraw te nama kata kat ki bi osngeo ye ka de khubor kerpat e phi ba in yaj hok in em hok khanang ba blai un ker khu leng ba ka jeng tre hok ka jong phi jeng tre hok ka jong i bar lang ni kum ki khasi ni de long ki bri ku hok in bread no itu kijing kwa spa kijing tu kijing team kijing corruption bat sibun ke ge bakum kita ngin bread no te oblen ker khoye phe to ni dwai lang hane por ko pa jeng neng wan khmat jome ha ke kerte nga jong Jesus Christ ya baro kine ke hinmen ki para kilo ki jor ki basngap ye ge khobor nga dwai men ker khoye ki bangin light na ka is by ngin light na ka ge kwa spa bat nginam kwa setia ke ge bomde haringin ap ka jingker khu ka jome ba kita ken ki ba shekriye me ki ba im ye ban shekriye me men ai ka jingker khu ha ka met men sim bat kham tameng in yo ka jing em bam jikot ngin em hok en le hok en kamai hok ha ka ba mame ko tra jesu men ker khu ya kata ka jing tre ka jonge ka jing tre ka jom ki bar lang ablai ha ka kerteng ka Jesus Christ ka duai ngai tu na shime amen.